Kashnong Mau Thawyang Nong Tua Kabaha Papo Jong Kahima Maharam Aimship Southwest Khasi Hills District Kabajngai Tang Kumba Khatwe kilometer na Kashnong Mau Kurwat Kabadei headquarter Jong ka district Kalayo la ka Jong ka Jing Ithu na ka district council kum Kashnong Bapura nadu usnam Arhajar Way Kabala Kinjo Mentala Arpa Arsnam Tam AA nadu ba kadang hab lang bat Kashnong Mau Thawyang Nong Trao Umentri Shnong Jong ka Mau Thawyang Nong Tua ba ditulan lingdo ba sterli nong lang Sketri haringkat ki riu rang ba jong kashnong kila penpau ka jing song dia watla kashnong jong ki kalokar arpo arsenam tam hinrei ha kabaya dei bat ki kampen roi sarkar kum ki skim ba pher nedu ki skim shis pasngi ne MGNREGS ha kani kashnong kimpat shim layo katpang la ka jong ya ki skim sarkar ha kabakin hab ban ye trei lang kum ki nong bella bat kashnong Mau Thawyang Nong Trao lai nyo tangki MLA scheme baki yo na uba Renekton El Tongkar ba kila yo ban pentre hi da kashnong Umintri shnong ulayathu bahalor kini ki aka baro galit pensngo ru hadisi office mau kerwat henry kadaw kalong ba kani kashnong Mau Thawyang Nong Tua kam shimpat larung ha ki jingken census nadu bala itu pura ya kani kashnong Namar kata nakalyang kibor shnong ki kirpa jor yo MLA kathan ba unkran AA hapo assembly kaban salong shen bat kirpa ru ya ka sarkar bakan le AA halor kani kapenta khanang ba kum ki nong shong shnong kinyo jingmentoy no la ka jong kum kiwe ki shnong para marjan kiyo la ka jong ya ki scheme sarkar ba pher Tote hagrega por ngakum menteri jong kerja senong motu yang nong tua nang ta is keteri senong bat ki neki riurang bak jong senong ni dan hang ne ya gaban da kajing sukia kabang ikwa ya gaban penpau ya kata kajing syam jing ka jongi kum kasenong daba ni la don hi la kajong ka bor senong nadu kipor kasnam arjar iway la itu yang i na daka district council nang ta nausim kau ka gila approve yang i la itu yang i ba kum kawai na kibor snong tenrei nadu ki snabar harjar iway hadu menta ngimpat sem la yo ya kita ki skim kerpang ki badai hok hapo jo kesnong kaba nakaliang jong kinong song snong ngidap da kata kajing snau khia bat kajing syam jing kaba ngia kendu bangim syam la yo ya kita ki jing mentoy kumba ki wei pat ki wei ki snong ki yo rei ki doni kato kane ki benta ki bang yo ha rengkat bang idang ya simlang yo bentalang na kasnong motu yang notrau kaba makahi kala ayengi kum kawai na kisnong kaba hadu kini kipor jengi penpau hang ne kata kajing sukhia kajing semjing kajongi habakum kinong song snong kabangim semla patrayo kerpang kum la kajong kabor snong ha kaban yo ya kita ki jimetoy na kibor jong sarkar te ki benta ki bangi yo kamtam ki ja futfat lane ki ai ki beta ki berit ke bangi juyo ngi hitang na ka skim MLA tenrei bandaong na kata ka skim jong ka sarkar ha ke bedai bat kita ki skim jong ka job card ki skim pas ngi kunto ngi juyo hitang ban ya trei bela ha ka sinong motu yang traun rei hapo jong ka sinong jongi hang ne motu yang tua 4 semladon te nomor kata ngidap da kejik sukia bat ngibu kejik kerpat ha gre kepor kamtam ya kibor jong sarkar kamtam ya kinong mi khmat kumu jongi ha ka ba uni simkia na ka bentaban ra ya kane kum kawai na kimat jinga keren ha assembly na ka bentaban perkat kerpang warla ngimpat simla yo ya kita ki ya ka sensos kumba nila like mi hama laki department haduk kibor di siru ngila like mi ban kerpat ban penpia yengi la kajong ka
halak kajong ya ki ai ki badai ban yok kum bayok ki wei kisnong ten rei kalong le no yang ni na ba bangi le kendu kren baik hake bede bet kasensos na ba kalong ka ba ba nyimpar rung sensos ten namar kata de por pat semla rung hasan sos ru de se kadon kano galat na ka banta jong ki bor sorkar ban perkhat kerpang na ka banta kum ki ne ki banta kum snong jongi bat ngi ngai ru bi ki don ki we ru snong ki badon kum ki snong jongi ha ka de dong ka thain ki ba yo hia ka bor snong la ka jong tang ba ki jing mentoi na skor sorkar ki 4 sim la yo hapo snong ten mar tangi kerpat ba long ka bala ba kum ki bor sorkar ki sim khialem ya kene ka jing jong ni kum ki nong snong ka ba ngi kenduk la ka por Singapore bat ni ha wede bat kan ka ha ka snam arjar khatway ka ba kadon ka jing tho sensos le se ha ka to ka por ka dai ka jing bom biang ka jungi ban pen kre pen krum iki kot isla ban penjang ke namar kata ha ka ka snam arjar arpo way la dai biang ka ban tho sensos te ngi la pen biang iki kot isla na dong sedong an rai ka don no ka ka lockdown ke hadu menta ka sarkar kampat sim la sim ya ka ban tho sensos te ka kanang wan ra jing susu yangi ku ka snong te namar kata ha ka por ni kerpat ba kham tam ba kum MLA jongi ba ran ton deng dok tongkar ba dei ban sim kiai ke kam naga banta ban ra lem kum kamat je kren ha assembly kum ka jing lese ka don ka no galat naga banta ka sorkar ban perkhap kerpang naga banta kum kini kisnong ke bangi kenduk kumne naduk ka por ka ba ka sinong mo yang nong trau kala ai yangi kum kawe na ka kum kawe na ki sinong ti hadu kini ki por ki bamentang idon ka jing ya suthuk jingmut idon ka jing ya suthuk lang ya ke ai baro tang ba ngi sukwa ba kum balong ki we ki sinong kamamut ba ki ai ki badai na ki skim sorkar kalong ba ki work order kin wan hila ka jong kumbalong mentah kini kisdam baro kalong ba kawe ka work order ngi atre artli kisnong tenawar kata kalong na kalyang ka jongi kum kisnong bawat la padang jong kata ka jing asng thu lang ru ngi kwa hi bala kumno kawe ka work order ka badai na kiskim sorkar ka de banwan hi hapo snong jongi ru nomor ba nakaliang jong ni kum kinong snong kinda yo hi bantre ya kata ka ba ka sorkar kala bha na ka benta ka sinong jongi te ni pensngeu hangne ombangi kentho ya noi no ombangi kentho ya ka sinong mo thiang trau hanrei ngi su pensngeu ya kata ka jing sneu jing ka jongi ka jing kwa jongi ya ka ban ni don hila ka jong haki baro nakaliang ki skim sorkar la ne kino ki benta kumbang la